To, te ïa sngap noh baroh ba ngi ïoh ban sdang noh mo. To ha kaba sdang eh, ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw jong ngi. Ba da ryngkat bad ngi ha kane ka sngi bad kumjuh ruh ha kane ka khyllipmat kaba ngi ïa don mynta. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para nongshong shnong, kat kiba lah ban ïa poi ha kane ka jingïalang, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, bad ïa phi ki hep barit baroh kiba wan na jan bad na jngai ha kane ka por. Nga pdiang sngewbha ruh ïa ki riew rangbah jong ka shnong ka jong ngi kiba ïa don kat lem bad ngi ha kane ka por, ki para rangbah shnong kiba ïa wan na jan na ka Mawlong Sepngi Umtyrlen, ïohsngew ki wan nangno nangno. Nga pdiang sngewbha ïa phi bad kumjuh ruh ki riew rangbah kiba wan na ki para shnong marjan marpa, ki longkmie ki khun samla baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por. Ka formation namar ba ki paidbah kim tip kumno ban jied nongmihkhmat, kim tip ïa ka kamram uta u MLA, kim tip ïa ka hok ka jong ki. Ba la poi ka election pat lai kren para longkmie, ne leh kumno mynta, nga te hap jied ïa uto, por ïap ni mei la ai khaw te shi pocket. Ngim sngewthuh ba kita ki dei tang ki jingpynbeit, ki jingpynthame. Na kata ka daw ngi ong phi dei ban bishar ïa ki suri kum snieh langbrot. Ki pynban ka jingisynei ïa u paidbah hynrei kiba shu pynthame da kata ka snieh langbrot. Namar kata ka daw nga ju ong ïa ki paidbah, lada phi la kdup ïa u suri kum snieh langbrot, ka bha ba phi kdup ïa u suri syndon. Dang ïoh nam pynban ba sure ba kdup, ba nud ban kdup ïa u suri. Ne ym kdup ïa uta u suri kum snieh langbrot, kdup ïa u suri syndon. Na kata ka daw ki paidbah ki dei ban stad. Kaei kaba jia, ka BJP ka sngewthuh ba kam lah ban shu thied ha jylla Meghalaya. Namar kata ka ïasyllok bad ka NPP. Ka NPP ka kyrshan ïa ka BJP, ïa ka aiñ ba la wanrah da ka BJP hapoh Parliament, ka CAB, bad ka la long aiñ kata ka CAB mynta ka CAA. Ka BJP pat mynta ka ong ba ngin ym pynïeng kyrtong ha Meghalaya ban kyrshan ïa ka NPP. Ym la paw ka jingïadei, ka jingïalong shipara jong kine ki artylli ki party. Nangta kita ki seng riewlum kiba leit sha u paidbah mynta ba long ha ka kyrteng jong ka RDA, Regional Democratic Alliance, ha ka kyrteng jong kita ki seng riewlum ba ngin leit sha ka election, ba ngin khun pyrshah ïa ka BJP, ba ngin khun pyrshah ïa ka NPP. O, ki da ong ba ngi pyrshah ïa kata ka jingshit niam jong ka seng BJP. Phi pyrshah tang shuwa ka election MP, katba ha ka sorkar phi ïatreilang. UDP, NPP, HSPDP, nangta bad ka UDP, HSPDP, NPP, BJP ki ïatreilang. Ha sorkar ki ïatreilang. Mynta ki leit sha u paidbah ban ong ba ngi ïashun iwei iwei. Nga ngeit u paidbah ha kine ki sngi u la kham stad. U paidbah ha kine ki sngi u la kham nang ban bishar. Bad kine hi kumba ka long, kine ym dei ba kine leh election, ym dei ban ïarap iwei iwei. Lada sngewthuh bym jop ma nga, dang lah ba jop ma phi ha BJP. Da sngewthuh bym jop ma nga BJP, to ym lei lei da jop ma phi NPP ruh, tang ba ka VPP te em. RDA ruh ym lei lei, lada ym jop ma ngi jop ma phi ruh, tang ba VPP te em. Congress ruh em lei lei de, tang ba da jop ma phi te em. Tang ka VPP mynta ki kyrwit, ki kyrwit beit mynta ïa ka VPP. Balei ki kyrwit ïa ka VPP kane? Namar ki i ba ka VPP ka leit sha ki paidbah ban pynshai bad ba kin paidbah ba kin stad. Ki Cobra un peh ïa ka jingleh sngewthuh. Ka pynmat ïa ngi ruh ba kren na don kiba conduct pule. Khublei shibun ïa ka jingïarap jong phi. Ka la pynitynnad sha ïa ka jingïalang ka jong ngi. Te ngi sngewtynnat ba ngin ïasnoh kti lang ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, bad ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Khublei shibun to ki paidbah ba ïeit. Naduh mynta ka sngi to ngin ïeng ryntih, trei shitom, sngewthuh ïa kane ka party, ka dei ka party jong ngi u paidbah. Ngin da pynjop don burom nangne na Mawlong.